Ngai kublai phi iwei perlok jonga khantam ki subscriber ki like ki share ki comment ki jong phi baro ba hakane ka por nga kerpat ya phi iwei pai pa jong ka bri unyu trep sngau ba comment hapo comment jonga ba ai ya ki jubab namar ki don kato katne ki jingkeli na kaliang ka jonga ban pasat jingmut hakmat jong phi kinong pe ki ya kane ka video desa komen hapo komen ya ki jubab ki jong phi iwei ba balai ke NPP kam ai ya ki priu ki bala don lupa hapo kaseng namar hapo jong ka NPP ki don ki priu ki bala kam i haka seng haka san hima pila ban ong iba sang pliang pila ban ong I kong amparin bat kiwei de bat kiwei ki dei kiba ladon benta ha ka sorkar NPP ka ba menta ka ba yalam khmat ia ka jela ka jongi namar ba don bun ki Sharman bat ki ko Sharman ki batrei hapo jong ka NPP nrei menta kan penmi da wei ubriu ba dang thammai iba dei I doktor el nong lait ne ka sorkar bat ka NPP hato kating ia ka WPP yo le se kita penyang daki briu ki baladon lupa hapo kaseng kiting bat kinrem kuput namar kidon bun kijing kentho bat kijing keno na kipat pa lane yo le se kiladon kata-katak kasin kaba kim sngew yahap ban penpau ndrei kin supan kenrang dino namar yo le se kin sarem kuput ki peniang ya une ubriu badang thammai te iong ba kan like na kano kajing keno namar ba ubriu pon bompat don hakaseng san hima sima rei ula dei ubriu ula kampau hakikam baper namar hakane ka kanti kidon laingut kinong yakun naka WPP idei doktor bat skemarbo bat naka kongres idei ipin sen pala tengah kwa ik komen ki jong phi hato yano phi ibit ban peniang hakane por bat yakano ka parti filpa shadelhi hakane ka election shiteng samoy namar kumba philayo I naki wei pat kiseng sang pathai kilayawat lala ujung tong ndrei nakaling ka UDP hadu menta mene kampatla ban seyo ta kurtong tip kapeniang lane company ne ka kersan yo tong jong ka NPP nai kublai ya phi iwei ibaya sha bat ngai hakane ka video dengan ya sekendu pat hakawai pat ka video kublai sibun kublai si hajar ngo